Arpunyo, u Israel ru ula do ha kari Egypt, ha ka kandau Goshen. Bat kila yo ki benta trai haka, bat kila yaman baha. Bat kila ya nangroi shikat dai ru. Dok baar kopra, u Jacob ru ula im ha kari Egypt, kat nyosnem, kumta kisni ka arta jong u Jacob, kisnem ka jing im jong u ken kila long shispa sau po nyosnem. To nakatu ka nakanig inya karen siya kanig rekod ka arpenyo. Kani lasdang shwa da kajing penan kam ya ka kerteng temai ka jong Jacob kumtu bangilai puli nak tuki lendong ki badap. Jacob yo kerteng temai Israel ne hadin tu kajing yakun baru angel hak tu ka Jacob ai kerteng ka Peniel ke bawah itu ke bentang. Ti ha kajing wanra hang ni i kumba kani kajing wan kajong Jacob nang tei na kerikanan sekari ijem. Da ka babu ya kani ka kerteng ha kani ka jing tho kumni kani ka jing tho jikan mau da ka kantin Israel ni da kerteng Israel ka don la ka jong ka dor ka jong ka namar ba da kani ka kerteng en sa itu ya ka jat ben riu ka ban sami na ka pateng ka jong u Jacob. Mentah ha bagi dang don ha kani ka ri Egypt kadang mudong tang ka long ye long sem jong Jacob di kan senang roy di kaya rap bah ni ka jingbu perteng kum ni kam tam na lu ni ka dekat ka war pinyo to ka tu ka jing ong tu shong lu ha kari Egypt ha ka khandau Goshen kani ka pen scam ba kan jingwan shong ka jong u Jacob bat ka long ye long sem jong u sheni si Egypt kam dei tang ka tu ka bang ya tip bro kata ka jingwan shok shipor hang ni kani ka kantin shong du kan kam kit ya ka jingmut jong ka jing shong hapo jong kari Egypt ha kani ka kandau ha Goshen kan dei ka wala mancimpor kat tu kan Islam dan ni kala tam ya kataru ti hadu kat no in sayo ya ka jing ken ki bakam shai kat no spas nem ki shong ha kari Egypt dan dang la poi shi kitab Exodus ya mentahi kani ka jing itu na pasdang kalong ka bamentoi kumni ba kalong yeng long sem jong u Jacob dia ka ban setip hadin habut kum ka jat bendu Israel ka tenrai he Egypt ka bahiwan syong bansa ka daya ka di ka kandau Goshen tinamar bakin sasa hamslem hang ni bat kin sayaroi bat ban solong ka jat benriu itu ki kentin ki ban kam na pedeng jok ni ka dekat ka bar pinyong ikren syafhang ka benta trai jongki bat hang ta ya roi ya ban baha shikadeye tengidang shi dapat na kitu ki dekat ki ba station kaman ka baha ka bang yekren syafhang jong ki traishnong jong ki Egypt baha pedeng jong kani kanem sniu ka buan balan shop yakari ki traishnong ki Egypt ki kelalong ki merau halaka jong kari ka bahang ni pa dia kani kajingat hu menta nang ni ini ki buan da kajing tmu non shong shipor menta pa dia hakata ka jaka ka bau paru ru usmo bahaban ayaki po Goshen benta kata ka kendo kala kelong penban ke benta kum ke benta terai ke jong kihi ha ka ba kajing roi jong ki kajing ban bah ka jong ki i kumba ka dei kajing ker khu ka bakra hu blei ubu karpang na ka benta jong ki agushen bawat apdeng jong kani kanem sniu ka bakat ni ka balen shop ya kiru ndoi namar bakiyo ya kajing sumar na uwei ni gidikot jong kaying Joseph ubadon ha ka bor sinshar kala long kajing sup yaki habaki wan nakari kanan syakari Egypt. Kata kalong ke bangi i hakani ka dekat ke bar penyo. Tilo da fidan ni ya ka ban benrap. Ngaran kumde man om. La da pi pai biang shagite ki khot ki ba shaneng ki ba ngai kran kham ha shwa ka wei ka bang yo i ka long ba ka ne ka khlam
kabadon hari Egypt kadai ka khlam kabala singit ya gari paro kawai kaba kinong Egypt kimat ya kacing kaba satar kacing kaba cuat kacing kaba kelan ya kamai kaji katrai ka kata ka im berkayat ka yang kejongki kaba mut kadai ka khlam ka bom dan ketien syuban datai kabala palat liam dan jong kata ka khlam iyo ya Joseph umrao ubakiu syaga jinglong nong yalam ne nong sensyar hapo jong paro ubang ya keren kaniga denta kabla dem bawat uparo ang bawde brio baw mensim jong play utap today kini kadau ang penlong yu Joseph uban kot renjeng uban kot ka terpeng rangba ban penya ke kam ka ba mi na kata ka jingla ka jong u ngange kadai ka jing sandur blay ka walong ka jing mentoy pa yaki khun ije paro pakim hab ban yap klam le baro ere ban yo im da ka ba bot renti je penyat kam ko jo u ka ba mot ka klam ka ba ima rengi don ru yo nong yo lam le nong trei o barat ba au chu sem ki artli ki ba ja ha chu ga bi kemla ban pen klem ya ka jing im jo ki dong ijem pat kani ru ka pau ka pang ru ya ka benta jong ka rikoshen hakaba u Jacob ubamenta ni ong Israel malaga yeng kasem ki shong ki sa kluj bat kim da ma than ye ga jing ko ki we ki ma bat kum ka pao ga ga khot ka bar nyo le ka ya thu ye ngi ba ki laman ha ki la roy shi ka de e kani ga jing roy ga jong ki yeng long yeng jong Jacob ha ga benta jong ka rikoshen kara yang jingmut ke jonga sya kalendong ka bakha ar jong kitab Genesis ka dekat ka meningkong ka ba ar ka ba lai ngin na kan mau ka de bo blay khot yu Abraham nak tu jaka ka bo dan bon mi na na lagi jong kikur on mi na na jong jaka on le sya jaka ka ba blay un sapun i ba hapreng ka jing khot ba kum kata ka dan ru ka jing kular yu Abraham ba blay un kur khu yu ba bikin rai na ka sangkai jong u ka ru siap ka du tapi nam hai yang saya dengan lenong nggak pasal punyo berdekat kepada punyo kita ni kentian kita biasa ini bau cokop agar ri Egypt agar benta jangka Egypt ke Goshen kila ya roi shikat daye na u marwai uyo ya ke kerteng Israel kabakan sekelalong kajat beliau Israel mau hiam Malaysia kemat kiroi shikat daye kani ke penpau bakatu kabak ublei ukular ha kapor ukular yu Abraham menta kalanang pau sena agak sengkai ke jong jokap apa kusien hari Egypt. Ini kita bentar apa masih kuaban berraptor. Oh, ilong nakatu ka ay ka wafi ang mentan ka wayday ka jing kular ka jong u blay yu Abraham. Hoy kalong sisyak tu wat minta de long kadang jam dang jam uh, na kipateng ki bami na u bat ngis nang i kum no karoy. Andai habaki don pat de haka ri Egypt i kumba u blay u lapun kriat lupa na ka banta jongki ba kinna yakaban Roy. Kataru deh peleng jong kanika nem snio. To ya kajing penjat kam kajong u Joseph ladang ikmi nakaliang jong kanika longye long sem ko bahir pateng nau Abraham. Teka ei ke bah kila keren mene kai mir kum tano taulai. Ndrei nyim la alai pat de bah hata bang keren pat dia kanika bentah ndi ki ngumur banong kalong yeng kajong u Jacob kawan ban syong lang bat Kibriu jong kari Egypt. Parhabadon hari Egypt. U Joseph te utrei lakabenta kum umrau ubalayo i hajing penkentiu kerdan daus imparo. Bat ke ei ke ba ule ngin haban bu jingkan mau hang ni ba umrau ti karkom perkhat ke jung kalong nakabenta kunra ujung. Ti hapedeng jong kajing kim khat jong kari ke ba la tenra ikinom Egypt ru kita habaki wan ya kaban wat ya kajing rap ki dak ki shin hi ki pen i ba ki ta baro ban ajing rap
kadai ruban mentoi ya kajing kejong konrat ujung paro.